Kuliah bani fibro. Te habai dei bat kane ka admit card jongka DSC is khasi hilma. Te ngala dapat mik video te kidon bedai ong ba mla ban download ka link kamlong ne komno te mat kimnang ban download ya kata admit card. Te mele nomor ba kidon ki ba pandap kerteng first name habang first name non kam pandap jaj pandap tang kerteng dan pandap ya date of birth dan po bre don suatu nomor kapcha kidak kang tu pihak pendap perkum itu te kidon gi bakala uturu kim pendap bah don ba ai dak he kisto dak don ba dak he te pendap yang sesin te sekan mau fai kata ban cek te ye gitu gi ba ladon kam ban print lai ki ba ban pendap lai te pinon kam hiru ban cek ka phone ke jong fi sulit bidrak ka po cyber pha cek ki download bidrak pha download bidrak bat pha print bidrak te shwa ban ayu ya taru an batai pen shai phai kane kibla apply ya kan ne ka DC jongka is khasil ma kadai jongka is khasil kamdai jongui gui te kidon kiba apply jongka riboy ne jongka west jantia ne jongka west khasil kilej ban download te kanomlong re ya phin marba kane kanang mi tang jongka is khasil bad jongka is jantia hil kini artali te tang ye ginam tang ye ki post kibla mention hang tu omde ya baro ki post te shu is khasil menta ki mi gade tangga jongka LDA kom typist bad jongka grade 4 kini artali be grade 4 kiwe ki post klam mention ra temut ba ka exam kan de haden phap apshwa amde re ban karki kidan ki bakali ba nga apply kata first guard la ne enumerator ne kiwe gram sawak kumno ngam yo kan min kat nakamenta ka jong phi pin nampat de ka exam menta kan sade haden tangi kini ki artali shwa ki exam te kini artali la phi bro ngot phi apply ya bro artali te mur ba phi download bro artali phi tho exam mar jongka grade 4 kadai min stem jongka LDA com typist kadai janmet te bro artali phi hi ban tho te stang la ka jangai ka sentar jaka tho exam na ko shawi te ada fislem te try tikana re ban ya poila da don hajan da phi apoi hi nang lana pina de ka ju hi ka jaka tho exam te kasuk hi dei la da phi dei hoi te kham janjare ban ya be shu phi ban tho exam samolai phi ban ka second shift hi ban lecture lajm khra te dari ba blog te phla du hi ban yo tho exam mamne le sa download ka ten kat tang kita ki artali LDA sampai yang nama LDA kom typist bad jonga grade 4 hapo ka DSC is kasil ada mention clearly ka grade 4 batch umdere gi grade 4 bad LDA kom typist te kini ki ba apply namta enumerator gram seva gram civika kini gi bon first guard bro kitu apshwa gensa penmi biang haden ya ka tri exam tawat nam download te don yo ki download makir ki download re klemlong tek mut ba yo ba klem apply ro nya kata grade 4 nomor ka tu ka por gidon ro ka bang ala pen apply nga kali ngan apply nem grade 4 kem tip re ke kata grade 4 ro te yo don kem tip ki apply nem kata grade 4 ro te sa check shwa login shwa ka apo ka website ro ka account ko jong phi la login phi apply nem kata ka post grade 4 la phi apply te phi long ban download admit card phi apply nem ka LDA la phi apply phi long ban download admit card la phi claim apply kemut ba phi up de hadu dakim penmi biang ya kan notice nam taban download admit card try phi la shai ka tu te ha ka tu next video ro ngala dapen i ba an kumno ban download admit card kaling ro ngasabu po description ban pinsa check pinsa klik ka tu link te kamdai than ka ba ndre la da phi la dapan apply we tik phi la tikana ba phi la apply te sulai direct we ko cyber pa print be direct la himpat tikana ta check shwa phi apply name ya kata ka post grade 4 la ne LDA com typist ndre ki apply ki post siap up shwa kin sapen mi yang katarik minta kadai shwa tang jong kini ki artli ki exam DSC is khasil tangga grade 4 bat na LDA com typist tang kita artli mo kidon ki ba subakala ba ong DSC is khasil kan kimut ba kadai be academic card jong baro ki post ndre amdeire mar ki bun ki ba post te jong gitu ki way siap up shwa kin sapen mi katarik hakwe pat kisngi te tangkat ni hingga try pla shai ba dalam 4 shai biang sakomen ngan sapej biang kumba hak haga no kador pi klem shai ba te kaling katakoi video rong lapani kumno ban download te sa bu tu ngasa bu description ni katuro sapej kumno ban download kumno pandaba date of birth kumno pandaba tu captcha kidak kumtu then masuk klik la ban download baik te tangkat ni kuliah